Wallah ki MDC ki bana kaliang percak kim tre ban syong hapo kaing derbar paru baki minat sundan napo i derbar hakas ni sedang jong ka derbar liur jong ki ACDC Henry ka isi balakle da ka BPP ka shim ya kan jingit kle banyaj men penyaj ka derbar syakman nak banta ka jingbit jingbiang jong council ba ka jingaj bay renti jong ka kam hapo kejong ke council hibro oi iki paro nak kebor hadian ka even full day mo jam kasi ka banding kong jeng ka dorbar mat kila don toki jeng jam ka jeng work out ka dia kai ki nan ye tai ka beti bat ka budget ngai suka banong to komni ki watch ba ki pet ma hadian ki jong ki arli ka dorbar ka sin ka banding kong jong ka dorbar balong hau menai March kadon nak drama on the first day itself kadon ka drama kaban nak kaliang jong nang pelang tu luar rakyat tu ke jing paman ra ka isi kau di boi jing khat no jong misi bari jong so rama kadon ka drama mataru kasi ka first day kadon yang ka drama ka bedi bat ka jing object joki banon ra ya kini ka budget speech dan rai ni ka pangan ka por ba nak kaliang jong ka isi kan ya bawan ra ini ka budget kam cuma don kan kono ka maki keno maki mo mangi tu penyalam bakala mangi tu ban be ka kam don ka andi kala pek na nembo karbonon ra ka budget ke chule tang jap kom se mo ka silong tang ti benta mo ba sungyo ka het ya ka ba ba kam judon ka het ke por ko mansua ten rei ka chong ka jing start ka isi mo ka chong ka jing start ka isi ka chong ka jing start ka finance department man bu yuki het khang ba kanum dan kanum ka jing ta ka be dai ba ka jing tikam ka jingi ka jing produk sab kabadi baka council ke jungi banga phi baro phi medal mene apa yang darbar ma di mala work out road ki option phi ya mirak sabar hakapor ba puli yang finance ya ka budget ketika sin ka ban mingkong ketika sin ban ngong kadon ka budget speech ru mana kalian jaga isi kadon ka budget speech bahkan wan no ya ka recruitment committee mo ketika di ka promise kadon ka budget speech bangin pentekam no shan ya kan diru ya ka recruitment committee dan setiap kemudian ki member ki prosedur jong kan ka recruitment committee ka baar pat kadika sin ka baningkong ka ba nakalian jong ka isi kalau nak budget ru ba ya kadika trading license kading print ya ki trading license kan de show ka ba aiwa shaki way ndai kan le hi da ka department tiap balai ni syam hi bakan print hi ka isi ani ka department ya ka trading license baru sikata hakini ki isi ki beradab ya ka trading license ka renewal ya ka trading license renewal juga trading license ka syong khasan spa ka way tang ban print sangam ba ni mo tang ban print ya baru ke jinton kam ban check i dokumen ban check ya baru ke jinton kam lale de ki staff juga district council tang ban print ya ka renewal ya ka trading license ka badi khasan spa tang ka khalai spa la yo ya ki brio ke basu outsource komot kila badi ki rusimat dan menun ngiptep kini ki ba outsource ki yo khalas spa ke district council ka yo tang lai spa kilaman berdor pi kata tangan printer ya trading license ke babun ki kam le de kinong trai joka department komo joka trade department para nyila ban le kam tara nyila ban chimti mangi lamba jongka trade department ban print ya kin trading license kan kentiu ya ka revenue joka district council sya komba 100 lakh sistem berdor pi 100 lakh sistem kan kiu ka revenue joka district council nang nakadaw mangi chimti ban print no ya kita dengan license ya ka baros kata asu aiwa sikiru simat ini sikio panikta nanta ka baaru iso kaman sibut ba nakalian jong finance bat ki officer kilawan ra tani ka di ka surplus budget ka bambot babon ka jengmi ya ka jeng pelut mo kani kami di namaram nakalian jong ngi ba kum nanu kasi basang jo kasi nila penduna yi khat jong ki step ka member kemud di duna nanta nyila wengot ya baro ki komiti kepada nak isi ke barem ki thong ye ki komiti ke bom sutu so thau su don chairman don secretary don ki member ki bayo honorarium tip su ke jing pelut bat kanin lama ini jingle bari jingi mangila wengot ki baro ki komiti ki balang unnecessary ki bom dan kam than anyo tanggi katukan ki komiti badan kam kala bangin penkunai ya ke jing pen sa jingi ka district council baling ikunai bangin sutu baka district council jingi financial position ini kalau kita bisa kalong kam dari kabakhannya terutama finance seperti bagi kita
Jadi kini kenang ba kanam don kono kerjing kena ya ka council ba kham tam ya kinong trai jong ka council. Aku apa yang tu opinion bagi don ki casual ge jong. Kinong trai casual ki ba thong na kisnam ki ba dap. Ki ba katulap jong ki tulang tang sangajar si menai. Atau mengingin put saya tak bisa. Inam sosan si ikini nok trai ba pri. Ki ba wan trai man nakasni. Simnai bat kiyo tang sangajar. Ni ngata kata kecil perkhat tang ira dei perkhat ru dan ta kinong trai jong. Jadi kata orang gelek ban gunai ya ka jemplut ujungi bat lamba jokan dikah badia bara ya finance ru nyala ban le kumta tenga pen pa ko jing sosi mo man ne kala ka jing ong tu do khanta be nong gilan ye tei ong ba thi man man nyalam bakla tu man ra ka budget ka bam sai ka sai ka budget balik kam sai ni no ra ya to ka head antu khnang ba ki pa ba ken sai nyam sim dan ko pan puri mo kam sim dan ko pan puri te kata ka jing long illegal galang legal ai ki besok kita bendai hangi ngis no ba kadehi ke babai ya ke bakum ke house ina panyata tina bata kata bat si finance sebatai bai pi ke jing on ra ini ka bat pi ka bidai ba tu ko sub head ka ba nakal yang chung i lo manero ila ong bakalong ilekan ila kali ru da ka ai ka rule piwan ra ya kan ka sub head nge kicha jing sisa kam don hira kan ko rule ka bakhang yang ni ro ban le kiai ki bala do cucian do mansyar ka isil ka sang ban kam wara ai gino sub head ki batmai ka hab ki ban le kam ta ka jingya chu kam ti ini benda sub head ibang ibu kata ka supplementary expenditure ro ka bang ibu khanang specifically bet na ka banta araja arpusan kalang be thik kum ka ching benta bala da ka don kan no ka kis ka ba arise na ka banta ban penlut ya ka banta ka bali ban penlut in hapan sim na itu ibenta kan dia ngata ka syai kata kam dai kai nama la chia ba ka don kan no ka cap ka ba ngi haban penlot la ngim don lepa ka bang ngila mang na kan na ingin penlot kata ka digi kali tadai halor ita ngi suan ra itu supplementary expenditure bahkan long lepa haga sip site na ka banta chung dia kan dai na ta kata bal sil long kam lam ta kiwe ngin sepet ka tung jing dawa chung ka kam pi ka jing sisa kan ne ka di tangka sub head ke binguan ra kam dai la ka balong in violation ya kan ka rule sis pakat we ka di tangka sub head ka bakisi kala banwan ra kam dai in violation chung ka ta ka rules ka dai be ka bakren chapang ka supplementary demand ke bikin lada ka no ka kis ka arise hadin chu ka budget ka ba hadin bala mang apa ka budget ru la shem badang don kam extra ka jing don kam ka bami hadin ka bamut ka isi kan sawanra ya kata apa ka house bandon kata ka supplementary demand kat kun ka rules sis pak kira bagi kata ramro ila persyang ban pai ban kmi benia ben paben kat ka bangila na ka banta ban wanra nang kong ya ka ta ka bangi ong ka jing baik ke jing renti hakirukom chung jing pelet kam rupiah ban na kata kadau ba kipor kina nang ya naka we ka banai aga ba menta ngi pois kini ka benta ka bingidon ya ka session ban penya chakmat ka bede ka mang tengka ka jengi hadin ka jingya perkhat benia ka jingya syong bahan ka benta kam ban pet benia kumbangilong bangin pelut kai penserwa kai na ka benta ki bisa jong council kadai kata ka bangi wanra ngi frame ya kaneka budget ka jungi ya ka bangi wanra kaneka sngi lang baka budget speech ka junga but kaneka ju ka budget speech ka ba ngi wanra madal sngi kadai ka ju ka beteng ya ka thong ka jong ka isi ka bangi kren na du manchwa kata ka long ban yele kat bala ban tengkai ya ka jing penut phot ki bom sok haw ban pen ban bet ikir kom ya troikam hapo kaneka council ga jungi bada ga juk por ban ya rengkat ketum ga jinglong jingman juga ne ga juk ka ba ngimla kiar ya kita ga jingkela ke bawan leng ba ka science but technology ga bangin hap ban ya rengkat ngimla ban mon syui sa sedien te kata ka di ka thong ga ba khmat ka ba ngi wanra ya ne ga budget ga jungi bada ka ne ga jingmang ka tengka ga jungi mentaru na ka benta kani ka budget ber habarok hot ki department ru kadai bet specifically along ban pois ka kata ka thong ka bangyang nut ho ya menta ngimla ban ong bang ngin la ya kata ban
pendap ya kadak simpor rai kalenti ke bangin ya namar ngishim ya kane kawai bala dangim sedang mentah ka jingkeli kalong lanungin sedang dan tak kadawi istap ibarat ya wat apreng ka jinglong ka jungi ka ba kumong finance development mene ba ngimlong financially sound hadu kata hendengi persyang banile kat bala na ka benta ban penbit penbiang ya ki cingdon kam ki department fair ga jungi bat kerpang ya kalong ba kanam numi kum kino ki banjia halin habut kum bajia siki wei pat council ya ka ba kanlong isat met bala kalong kata kon